Na kebenta banyo ia ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ia ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kebadan hasenda jong kemadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Menta kasngi UMLA jong nongpo constituency ha ka jingdon lang jong UMDC ba balajit rani kilalej ban pelipaj ba ya ka ying ICDS jong kasinong paham berlum ya kene ka ying ICDS latei lengba ka skim MGNREGS ha ka jing ya pentrei lang bat ka skim ka balawan ra da UMLA ka constituency la penpu penping ru ya kene kasngi da kisur jingruai jong ki senglong kemi bat da ka jing shat jong ki khon samla ha kene kasngi layadon ban sakhilang ya kene ka program dagi officer jong ka umling CNR di blok ki bedi pej ya kene ka benta kentup ya technical assistant ugram sevak ubedi pej ya kene ka thany bat harkat ka jingedon lang jong CDPO ka tenat social welfare la sakhilang ru dagi nong yalam bat ki khot jong ka parti congress ki ba kentup ya presiden jong ka nongpo block congress committee uba plila tiuso presiden jong ka youth congress Ribhoi district uba las marngar presiden jong ka youth congress nongpo uba shamphang pasa bat vice president jong ka nongpo block congress committee uba primus lengdo bat kiwe de ki dikhot jong ka ne ka seng sain prathai na nongpo constituency ngapai ba khai thiap tit ni ka anganwadi center lani ka ICDS center kan ni ka scheme ka bada lo ka ki post nam dai ngai mu dai ba kan ni ri dan dam yujing ni yo ban tum kan ni scheme ka manyara maka bata ka ta snong thau ki amlang salang ka jangi kani ka padang family scheme ICDS integrated child development service tak to kidang mi is nam ki puar kadang nyai trade ha kidang mi shibun ki program shibun ki activities ki bahkan la banyara tham tam ya ki nong snong ki belong ki kenthai bat ki thlung ki khna jong ka snong kani ka scheme ka community based program ba mo ka scheme ka sarkar ka anam ta snong kamdai ka scheme ki ong ba mo ka sarkar ka le ndai ka scheme ba ka snong hi ka bat nya ka snong ka ban pe bat ka padang mi ki por nga pun lai ka kalong mission mo ka ICDS mission bat menta ka sarkar man ka padang mi islam kelapa lo ka umbrella ICDS kabamut han ka umbrella ka shatri mo umbrella ka shatri ICDS kabangidon ki scheme di bapher ta kade ga jaka ya kabangin hikai ya ki khunrit ki jungi kumno bakinang banle khoi bakade ga jaka bangin hikai ya ki longkmi ki jungi kumno bakinang ban aibam ni ki khun ki jungki nadu bakidang ret nadu bakidang dan na kho jong kemi kumno baginang ban sumar yaki khun ki jongki ladang akan mau ki por ki mencua ladang akan mau du por benang khna bi mo he rong po palai lai ngti ngchat do ko tu he song klik ka nau ile talong ka namar ba kajing bombiang kajing sumar nadu benang rit nama kata kadau he po he klik ka nau ngti ngchat bagani Kaganu di center harna do balawan ra aganu di center kajing thmu ko jongka galong ban hikai ya phi gelong tumei ikong viewar mene ila wer ila khot ila ai phi kajing hikai kuno ban bot nanti ya gini ki jing hikai ki bana kalian ka sarkar ka ai fair ka sarkar ka ai yani ka shong hagi BC ka shong hagi snong ban pentri kam ya ka kani ke dikawai ni kam ki bala internet bat ki bala trei hok kat kum gajing penmang kabalong sanlak naga mandrega bat arlat na po social welfare bat ka kam gala dep bat ka donru ka toilet sisedir ka bokom sanla ka jingle khod le suba te ka along complete kani ka ying na try stanga water connection bokom pandan na try nda kala poi ga JJM jal jiban mission hangni nda kala poi subahan ai connection lem namar baka golong ko san hado ko tagata naga banta baka ni ging kadlong ko khut ko itna nang ba kadlong ka slem ban ai ya ka jing hikai bat ha ka ju ko por ban penwandur ya kalawai jong gini ki happy bari nganom kren cu ha ka pedi ba ki benta ko no wan penya ki kongwar ila batai hai avret bahan dum ni pasdang bat ke jing batai ke badai sudah
kilong kami ke sobha ban bat ye gitu bat pin sumar ke ni ke yeng ke bang i ke layeng ke ni kiyet wat mene pi ong la pendat je plastik mo tang baya ubod dusman to bom to kampat je plastik ro te nomor kata sumar bah wat ki hap ke berit chong i ke be ni saudong ki hap ke berit mo wat nom penjabo wat kencat re wat li beng re te ikti ke becernat berkunta te de ban le khoi le subai ke ni ke yeng bal internet kan ni bal yo de ma pi ke ban sumar ya ka bat kalong ke ke beso tenan hagane ke por ya kan ni ke transparency apa kador bersnong gajing trikam gajung pi ban pentri hok ke ni ke skim la display hanti apa ute mau agliang jong mandrega ke amount ke wages material component berkunta ter kai khoi ke sebang yo kan ni ke sni ban pli pat ba optionally kan ero pat ba argitip ki ye gini gajing sisa bat kan ni ke ying kala yang kijing arab kidan sibun wala keren menne ke sarkar ka ai kijing arab kani ke ding penmang kerpang nakaliang jong ke VEC gejing penbait lang bat bagejing penmang nakaliang jong neka skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme bat kumju ru na social welfare kani ke skim mandrega mo ke skim job card ke pengikut ke skim sispas ni jadi kepala sedang nadu usnam arajar nyo ke jela ke jong ni bat ya kani ke ak lapas usnam arajar san MRGA jadi ke ak kani jadi ke an melepas ke parlimen harusnya arajar sana bag nila isibun ki snong ki la kala ki bun ki development ha ki snong ki thau ki jungi wat hasnong jong phi hang ni pambir lum ani pambir them amau jong nong terlau pam scan ki snong paramarjana ni ki snong ki la kala namar kini ke skim i gram sebak jungi ibadan hang ni ibadan ga benta ga bakrau ITE jungi ibadan hang ni ibadan ga benta ga bakrau so pan ai khule kamlong ga basuk ya kini ki nong tre ki jongi ban tre kan ki gidan sibun ki snong kat kum ki circle ke begide ban pe ki jingkit khli ki baki kidan mereka sni kidan lang ne ko soborom sibun ni ki ka VEC ru lada ngimyo jing tre lang baki kanunya ke kam ki annual plan ki action plan ke ba PP plan ki 100% ke bade ki kam na komentan penek pensa yang umbam undi bat komta ter but 4% ki balong iki civil work bagum ta ta kedon ke jing tre ke bahasanda nakaliang ka dorbar snong bat kini ki official ki jungi dia ban ai ki khuble ke kerpang hagram ban penbet bat ke VEC kini lada kimdon kini ki staff kini ki official ki jungi ka kam ka nomya lada kimdon jung kongwar nakaliang jong ka department jong ka social welfare ki ban hasanda bat ki supervisor ki anganwadi worker ki jungi kamut ba ka kam kan numya ndre ka jing tristom ki jungi ka kam ga yat mentangi i kalong kumni ko bagino kita don sibun ka dorbar snong ki ban pledging mut ka VEC ki den pledging mut komno ban perkhat bahai ki plan lembaga ni ke skim mandrega ka skim job card ka skim sispa sgi ka bangi juya khat papin perkhat bahai ki ban ka jing stu jing mut lang bat kini ki official napok ka blok ki convergence scheme kani di convergence ni jupen seluruh na kalian jongar jupen seluruh na ka por sa ka por ki dorbar snong ki VEC badai ban penseluruh bangin sim bangin penlong bangin penbet lembaga convergence scheme mangia bersyam dangsen kawi ka napok horticulture ru bat SRWP na scheme jongang ile convergence scheme ban snai ka ying ban bu igini ki marep tidak buka proposal ini ya. Bagi senang orang saya penselur ngatai ITA in menjur konvergen ngatai penselur ngatai yang itu konvergen skim itu 40% mau ke bagi lak benle iwi kam bakin gila tak kok nak nagal yang jong ngakung MLA orang saya penselur kita berstop nam ta konvergen subuh menta kano ke janjing sna bangi sna ka subuh ka belut sanla subuh naga mandrega subuh ke lailak subuh ai mga arlak ada ke kam kalau tagar kom snem kendiat lai snem kendiat san snem cipo snem rumpat deh dan mar kata ada kabangi penselur ya ke convergence scheme kan yarap sibun na ka benta kumno bangin la ben state ya garoi ke par ka sno mar bagadan kene ngala convergence ka scheme jongi ke MLA bat ka mandrega no nang ne bat na po horti culture na po seri culture lagi nong than bagum ta ta nane na po soil nane na po forest bat kum ta ta tinggi haban penselur ya ki snong gi jungi ba
ngin pha ek proposal da gajing stu jumut lang bat ki official napo ka umling blok ye kino gi jait kam ki belong permissible bangin la ban pha na kaliang jungau MLA hang ni gidan bun gerang basno ni kloi bani trelang na gamta ban convergence scheme hagi por ke banwan na po social welfare ki jingarap kiron sibun ka wei na gi department ki ba hakinong kendong gi jungi bat ka barung hamman la ki tliwing gi tliwsem gi jungi ke de social welfare department ka chief minister social assistance scheme kabarung haman la ki tliwing kum bagarung kene ke scheme manrega kilong kemi man lagi tliwing kiyo ig jingera lembaga scheme manrega job ka na social welfare kitu gibiyo pension temen kitu ki widow scheme mo kiba scheme yap lok nang takiwi ki scheme gibera po social welfare kiton kini ki department kiba don gi jingide ber kilong ying kilong sem hadu ha grassroots hadu ha kendo kilong di department ki bodon kamba bani iya ki jing tristom ki jong ki hasnong jong pi hang neru ki don mo ki temen e bejo gitu ki widow nang ta kini ki scheme ki bang don napo social welfare hakaba ki don kilo masai kina kaliang jo snong ro pi hap ban mi sakmat ki don ki jing duna ki don hang neng tai ro ini trelang na ko bagi pa ki jongi ha nong kendong ha grassroots hamadan itu ki benefit dan ki jing mentoy ki ba kidei benio